Sasisian ngapadang ngobha yapi ki para bangit ki bayan. Syagani ka Bible study kabangi wan lam syapi limbaga Good News TV hagani ka janmit changani gisngi. Ngangait bau blay unker hu yapi marhon ngilayo matru ya gajingker hu ke jong utrai. Haga benta ka baningkong ka bangikan mau ya gajing hikai halor kalong ying Kristan. Hon ngilayo ban pen ka kata kalong ying Kristan. Ngilayo ru ban sngo thu kumno. Bangila ban define lani ban batay. Lani kita ki aspects ki badon hapo jong kalong ying long sam Kristan. Pangatray ngi dan kan mau ya gitu gin riu teli. Ki ba pelong ki mat ki ba kraw ki payah ki ba penyeng bat khot ban ong. Bakatay gayeng kadai kalong yeng Kristan ken. Hagani ka jan mit pan. Kadai gawai ka benta sa sisen pan hot. Kadai ka juhi ya kalong yeng long sem. Kadai gawai pat ka benta ka baar. Padya gani lapan syong nong rim. Nakakitab Deuteronomy kalanong ka banrio. Kalanong ka bakatway. Batru kumju nakashiti ka baar ka jo Paul shu Timothy. Kalanong ka balay ka dekhot ka bakat san ter. Kung mga laong nagabastang pilaban pliit di ka Bible ban puli. Pangalong ru hakini kita yo kabalalen ba nginumla hawad lesi ya kabangan len kawai pagawai kadkhan namar kan shim ya kapor and ring a dry bow blay hagabangi kuran bat habanga kado ya kadkhan juga ketin ka jong blay kan long ka jingger hu ya pi bat yanga ashwa bangini ya shakmat ngini phai byang shu blay haga jing dry ublay bu pa jongi ba benengi aingu ya meko kandran melong ublay jongi melong utrai jongi melalong lem bat ngi haga bentang ka beningkong mentago kenran usyakri ujong me sachisen pan uyang nakajaka ka bakentang banwan ra ye gani ka benta ka baar halor jong ka long yeng long sem Kristan parhot au blay beruk panga dwai men kershan yo men kershan ru yengi iwei pe iwei nadu ki balasan hadu ki barang kena parhot ablay bangin laban long ginong sngaw kinong le ye ka tien ka jame keren hangi ngin shash kor melong ublay hi sngaw ye ka jing dwai ada kerteng ka jong jisu nong panim ni dwai ni panda ka jingen. Amen. Ki para bangit ki bait bat ki hinmen ki para nadu ki pastor ki tamamsan ki dikhat jaga komiti balang bat baro ki bayas nok tilang bat ngi lingba kan ni ka channel jong ka Good News TV hagani ka janmiet ka benta ka baar ka long halor ka phang ka the Christian family and everyday life ka jing ka kalong ying Kristan bat ka jing im kabaman kasngi ngilas ngautu aga baningkong ka kata kalong yeng Kristan ka kata ka Christian family bat ngin ya syakmat ka benta ka baar ka Christian family lani ka long yeng Kristan bat ka jing im kabaman kasngi nadu ka jingen nadu ka jingya lenti ka ba kumno ngin ya haga jingya lenti ka jongi kum ki khon Kristan kum kalong yeng Kristan haga jingya lenti ga jongi man lagasngi katba kapor kadang don ublay udang bu yangi bangin im ha kani ga berthai kombangalong sejesian ngan ban ka benta ga baar halor ka phang the Christian family and everyday living lani everyday life ngala pensyong nong rim na kitab Deuteronomy kalanang kaban rio bat kalanong kaban katway Shiti ka baar jong Timothy kalenong ka balay katsan ter kirukhan ipara ke jonga ka jingkali ka bangakwa banbu hagani ka janmit kalong kumno ba mga bat mangi kom ki khon Kristan ki dkhot jong kata kalong yeng ngin im ngin yan man lagasngi how can a Christian live every day kumno ba mga bat mangi kom kidakot jong kata kalong yeng kidakot jong kata kalong yeng kabangi kon bagadai kalong yeng Kristan kumno ngin im man lagasngi kidon katto kat ni ki bangako ban kedau hagani ka janbin kabaningkong kalong kabangila banle ningkong kalong ngin wat yo blay discover God lani ngin persyang ban wat lani ban sik ban wat yo blay haga jingyat lenti ga jongi kabaman lagasngi kabamot kum kalong yeng Kristan
kum uway ubriu pikan mau ya kabangala keren men hagenega hagadayo kabala letno kabenta kabaningkong bakalong kaway neki aspek kaway neki so kaway neki kipaya jong kalong yin kristan kabala khot ya ka bagadei ka yin kristan bakata kalong yin kabadan ukpa ka kemi bat ki khon bat kita ki bahayen kilong kaway kilong uway ubriu kabamot hagenega janmet kum no kum utang uway ubriu kabaki khot kalong yin kristan kadai banyat kum ka family kam dai than individually hagenega janmet Henry kadai as a family kum uway ubriu kum ka longyeng kristan ngi di banim kabamot ngi day kum ka longyeng ban long lang kaway ban discover yo blay man lagas ngi haga jing im ka jongi kabangi yan haga longyeng ka long sam haga jing ye yat lang ka jongi ya kan nega lenti pelgrim kabangi ong ngin ya yat lang ukpa ka kming laban ong laban betin kti bat ki khon bat ka bahayeng ki basam ngin ya long lang uway ngin ya long lang kaway ban ya yat ken ya kan nega lenti kum uway ubrio haga bangi discover yo blay man lagas ngi haga jing im ka jongi ngi tip bau niu blay u jongi ulong u blay u bakraw ubangi ngimla ban batai dau thliek badaga language ka jongi ngimla ban batai yo niu blay but dei tang kata ngimla ban sngo thu lut yakani kajing kraw ka jong niu blay jongi but de kani ka ba man la ka sngi kom ka long yeng ngin discover lang ya ka jing kraw ngin ya discover lang ngin experience lang ya ka jing kraw ka jong blay I way pe way ne ki de hot jong ka ka long yeng kin don like jong ki experience ha personally ha ka jing ya lenti jong blay but de ma ki kin ya thu lem hang ta kum ka way ka yeng but kum ka yeng kin ngo thu ban discover you blay bau blay ulong shisha o bamayan bado blay uba kraw man lagasni haga jing yat lenti ka jongi ka man lagasni baka de bandon kata ka jing shemen siam ka jongi ka jing trang ka jongi ka conviction ka jongi bangin kwa kum ka long yeng bangin discover you blay kata ka de ka baning kong kum no kum kata ka Christian family kum mga laong ngaklem kren shapang individual nga kam kren syapang uway ubrio kumno mga kumu kristan nga klem kren ye kata henry nga kren syapang kumno kum kata kalong yeng kristan kabalong uway ubrio kin san bat kin im man lagas ngi kumuway ubrio kabamot kamangalong kabaning kong kalong kum kata kalong yeng kristan kabalong kaway ngin discover yo blay ngin discover ya ka jing kraw ga jongu ngin nang mat ya ka jing kraw ga jongu bat ho ngin nang kmilin tiru ki bakraw ki bautay ublay jongi on pen pa bat on sakhi ya ganega long yin nang bangin nang san haga jing ya lenti ka jongi ka baman lagasngi kabar kumno ba kum kata ka long yin ngin nang ya man lagasngi kabar gadai na bo agaktin pareng ka ba uniu John Roberto ong ye ganega kintin making faith part of everyday life. Kabamon ngi pelong ngi shimkia ya ga jinget jong kata ka kinhon jong kata ka way jong uta way ubri ubalong ka long yeng kristan ngin shim ya ga jinget bagalong ka ba don kamtam haga jingyat lenti ka ba man lagasngi ban ngalapan kan mau mene ka ba nga ongru bangin shim ya ga nongrim ka kitab Deuteronomy kala nang ka ban riu de khat ka ban ningkong ka ba ublay u a ya ka hukom ya tho ya ga ni hikai ya ga ni haki khon ke jongpi ya thu ya ki kren shabang jongki hakapor me yang hakapor me shong hakapor ya ka ba me let shani me let shatai bat kum ta la dangi puli ya kudu gementa ngin yo i la dangi let hasurok ne let la galenti abangi thia habangi khi ngin kren bat ngin ya thu shapang ga ai ka botrai ulale na gabenta ki khon ke joblay ki para ba ki hinmen ba ki para benget ki ba yen ni don come but make ye ka jinget ya jongi making faith part of everyday life haga jing im pada ga jing ya lenti ga jongi padu Paul utho shu Timothy haga lenong ga balai ga dekhan ka ba khat san kum no bau Paul upen kan mau yau Timothy wa ngapen kan mau ya me ba me melatip ya ka hukum nadu ba medang kelong nadu ba medang ren kadi kata ken ki para banget ki ba ye ba kum kalong yin kalong sam uwai ubriung ngapen kan mau biang uwai ubriung ngilong ukpa ka kemi ki khon
But kita khot ki badon hanta kalaban long ka small family kalaban long ka joint family ngila long lang kawai but kum kawai ngi yan ban pelong ya ka jinget ka jongi very important vital haga jingyat lenti ka ba man lagasngi ba kum bangalapan kan mau mensyam tayo ba kawai na ki drawback kawai na ki jingye agi ni gisngi kalong bangi bon kam bar hon ngim hikai shu ya laga jongi kon henry la dangi kwa kum uwai ubriu bangi ngin yat kum ka longyeng kristan ngin yat man lagasngi ngi don kam ban pelong ya ka jingen part and parcel ringkat hakti hakajan ka jingyat lenti ka jingim ka mamanga bat mangingi im kum kata ka longyeng kristan haga jingyat lenti ka jongi kabaman la kesngi ban lada manga bat mangingi bud ya kane ka model ya ne ka blueprint la ne ka jingtho ka ba tien ka jong blai ka la hikai yangi deuteronomy ka la na man riu de khat ka baning kong ka ba mon ngi bo yo blai kani ka family ka jongi kum ka nuksa kani ka long yeng ka bangi long ka wai ha padeng du jong kani ka long yeng udai u blai udai u jisu bat de ma u basan shar dei u like dei u silent listeners bangi si yo ibha ye ga jingtho henry u dei ma u ba make ye ga decision dei ma u ba influence yung bangin le komta bangin le katai haga jingim but haga jingya lenti ga jongi kabamon haga spiritual discipline ga jongiru haga jingya lenti ngilang very discipline haga ni kabay dei bat kamen sim kabamon kin men bagi para men step men mien ni persyang ya kaban wat you play kaban ingkong ban discover you play upan pau you brio le bagaktin ka jong u ni layo shispa prabu santam snem yai ya kan ni kaktin ka jong play shispa nyu san snem tam le sing layo shispa prabu snem menta ni la long kristan le sing am tip lai po sao po san po snem dan apring jongi ni la buat ban ni la shanya ban ni la long ki kristan hala ge jong ge long yeng ge long sem ge jongi andai bon na pring jongi ngim tre ban puli kaktin ka jong boleh banuan babanti ya ka balong ka mayan ka krau ka jelio ka wat mentaru bon ki ingin itu ya pi ki long ki jelio ki ngaru ngamla ban sngo tu ya ka jing krau ka kaktin ka jing mayan ka kaktin ka jong boleh ken but day kan ni ken ka bangi discover you play man ka sngi ka baning kong ka bahar but habangi make ya ka faith ka jongi vital ka mon man la ka sngi ka jing bam update ta bangi bam ya ka jing bam ki bang update ta bangi bam ya ka jing bam la ka long ka breakfast la ka lunch ka dinner but kum ta ter ki wei pat ki jipenta ya ka bangi ngi lek ban bam ya ka jing bam ka badai bat ka bakan jado hendrai ka long ru but ka spiritual life ka jongi ka mensim ka jongi ka bangi ya bam man la ka sngi kabalong na kaktin ka jong ublay ken kata ka de ka baar la dangi kwa bakata ka long yen kabalong uway ubrio ngin yan hagalenti ka jong try man la gasni kalong ni hap ban make a point ba ka jingan kalong part and parcel kalong hakti hakajan kalong ka benta ka badon kam haka jing yam man la gasni jong kata kalong yen kabalai ka jing sanru jong ka ni ka jingan ka de ban long man la gasni formation of this faith should be every day. Kajing san, kajing long, kajing san, kajing yan, kajing nang kraw jong kani kajing yan, jong kata ka long yeng ka bangalong ya pi ukpa ka kmi bagi kun, bagi bahayeng ki wasam kalaban long ka small family, kalaban long ka joint family ka bangi salang, henry ka jinget jong kata ka long yeng ka de ban nang san kat bagi sngi ki por ki nang mi, kam de ban hiar henry ka de ban san, wala ka de ban san sukiru, henry ka de ban san hi kadeban don kata kajing san kindiat du lagalong point 1 ne point r kalaban san kindiat kat makindiat rei kam dei bansa haju hagabay dei bat kajingen kabaningkong ginan kam man sngotu habangi ngi kwa bansan na kajingen kum kalong yeng ngasngutanat ye kajing tho jo new John Roberto uang bagi don south ligi jan ki don ki long yeng ki jaj jong ki dekon ki badon hagada ka long yeng wong ye gini kentian ba ka baning kong kidon kita ki ba uukot the engaged one ki baar ki long the occasional ones nang ta kidon ru kita ki spiritual one ba kidon ru kita the unaffiliated one kabamon kita ki ba engage kabamon ki long active ba haga jinge dai ga jongki bat ka palang kilong aktif ba kia tray kia kit ba ya ka kam jong ka balang kia kit ba ya ka kam ka bedai ba ka kam ka jong blai ki de khot jong ka de ka long yeng
Ki don ru ki de khot ki balong occasional teng ki le ye gane. Na ka yeng ka sem ka jongi ngila banong. Ukpang ka kmi ki khon kin don ki de khon ki baya turbha ya ka balang. Ki don ki balong dai hat ngala banong ya ka balang da de ban yap ru ki ne yap na gal da ka balang. Ki don ki ba arbat na kita ki jaj de khon ki balong occasional ki ba don ki ta tang ha ka por ka ba ki long let's see ngala banong ki long kim da ya contribute tan siya kata ka balang henrei ki let hin na kapor siya kapor kala banong ki Kristan ki bawan tanga ka sacrament she sin lai banai she sin sau banai nanta ki don ru ki ki khot jong ka ye ki ba snow ba ki day spiritual o ki kit kampha siya ki wei ki NGOs ngala banong ki kit kampha habangong ki NGOs kamo ki NGO Christian NGOs lai kala banong kita ki organization ki jong ki kala banong ki fellowship ki jong ki kala banong kita ki kinhon Bible study ki chongki kilabang long kita ki baya kit ba syata ki long very dynamic syata henry syaka balang kim julen ki baya day baga church life kim jutre ban kit kam bat ka balang nang ta ki don ru ki wei pan ki bala ong uniu John Roberto ki long unaffiliated ki near kim tre ya ka ban wan jing seng ru kim tre shong hayeng ki su pendep ya ka kam ka bagi day ban le bat kim tre ya ka ban day syapang jong ka jingen habangi kwa ong uniu John Roberto ban san haga jingan ngidon kamban sngotu yakini ki sauteli ba don haga longying ki ba dai hat na gam tau belai ki ba dai hat ya ga balang ki ba kit ya ga balang ki don ki balang occasional ki don ru ki bam jutre ban ya kit ya ga balang henry ki long spiritual ki lek ban trei she ki tu ki wei kalaban long ki union ki jongki ki laban long kita ki group ki study group ki jongki bagi don ru kita ki bam tre hi ban le yakini ki lai teli Paruang ladapi kwa banang san bakata ka faith formation every day ngidon kamban sngoto bahaka long yeng kidon kini ki sauteli padai hangni ken kabakum kidokhat kini ki sauteli ngidon kamban encourage iwe ngemla ban ong ba ong ni walalong spiritual tan ngan i no bat ngan i ben yu tai ubam jutre But they kata kabanga keren men haga tayo kabanga no ladangi don ya katoka love and respect but bunsin ka jumi katoka conflict kabangingi iben ya gitu hot jong yeng they namar bangingi yo I o itai im dalong spiritual o te ulong spiritual o te ulong over spiritual bakata kami ka conflict balada mga bat mangingi kwa bansan kumang ong ya pi sa sin ngan yai ban ngam keren ya ka personal life jong u Kristan and ringa keren ya ka jing im kum ka Christian family ka bukpa ka kami baki kun bat kita ki baya don lang ki baya im lang ha ka yeng aswan kum uway ubriu ki im ladang ikwa bat kata ka jinget jongi kan san ka faith formation kan nang san man lagas ngingi dan kamban sngotu ki don kini ki saujat bangin treat them with respect love uta ubatulon ngenang yai encourage you ngenom you ngenom kerdam uta ubatulon unum sngotlon henry un snglong inspired habau yo ya kitay ki brio ki ba long ki henmen ki para lani kilaban long ki kmi ki paru kilaban long ki shongkaru ki balong inspired ki ba yai hagalenti ka jong trai New John Roberto wong ye kini bangi don kamban sngotu haga jinya lenti ka faith formation ban sngotu ya ka context ka balong kani kalong yeng ki para baki henmen ki jong nang ta shu wong ye kini ki gentian Om day tang bangi sngotu bagi don kini ki saujat hakata kalong yin kalong sem ka jongi ki para bangi ki ba yen wong shushu ha bangi sngotu ye kani ka ai ka bangi de ban le kalong bakata ka jinget ka jongi ka de ban long holistic ka mo ha bangi ngi grow ngin ye grow lang Om day bau tau balong spiritual onang grow spiritual utau bom spiritual onang yap no Henry we grow together kom away ubrio but kani uang ka de ban long holistic bakata kadi ka banga snow tanan but snow ya ha haga jingya lenti jongi kom kalong yin kalong sem Kristan ru kani ka jingya day but ka jingya ka jongi kam day ban klan tang spiritually Henry Wong uniu John Roberto Wong baga de ban long ru day tang spiritual things ka de ban long ru physical things kabamon haga spiritually kabamon haga bay day baga doctrine baga jinget ka jongi kabay day baga jing dwaying in ya lang baro sautli ki kinhon kini ki sautli ki kinhon ka jinglong jong kita ki khon ki badon hapo ka ne ka long yen ni de ban ya san lang ning kong spiritually ni de ban san spiritually
Kabangon ngi day ban duay ngin ya le lang. Kabangon ngin ya puli lang. Kabadeng ngin ya le jing ya seng ngin ya le lang. Ngin ya le lang ya ki ay baro. Bangin ong ba iway ikam kraw ban ya iway pan. Barabo ong holistic kabamon uong ru day tang spiritual. Kabamon kadiban long ru ya ki physical things. Kom kalong yeng kalong sam bangin long kaway. Bangin nang kataka faith formation ka jongi. Kanang kraw, kanang long kaway ka bagi sngi ki por kinang yat man lagi sngi kalong habangi ngila ya kraw lang ngila yat lang hakata ka jinglong spiritually ka jongi andoi ka day ka bangi day banle kalong ru yeki outdoor activities yeki physical things ru ngin yale lang piteng kadon ka jing snow ka jongi langi snow spiritual tan o bangin yale shata kam long shu o bangin yale shata kidon ki khot ki snow tu ki kwa ale se ban le trekking ki kwa ban yale kai football ki kwa ban le fishing ki kwa ban le yeki way ki outdoor activities as a family kum ka way ka long yeng bala ngi le lang what if ngila ban groom ya uto udkhan hagan ga chingan ka ba man la ga sngi ka bangin yem kajing tmu kalong day kataga faith formation kalong tang you way individual kabamon habang ngasan ilok jongaro idi bansan ki kon jongaro ki di bansan ki bayeng ki basam jongaro ki di bansan lang ki biasa lang ha kataga long yeng kabang ong yengi nado hagini ki sngiru kalong yeng aswan ki para bagi hinmen ki jonga day tang bangin snotho iga context haga faith formation kata ka long yeng kita ki southly ki dekhon ki jet brio ki jet jinglom ki badan haga ta long yeng kristan habangin snotho ya kata ngi de long holistic nginya le lang spiritual hero nginya le lang nginya duai lang da daga de yengi bangin ya fasting nginya le lang ya kata daga de yengi ban le jing seng nginya le lang da bangin le choir nginya le lang ya kata le seng sunday school nginya le lang ya kata pada day bagi physical things tu ngin le lang ya kita ki bawan ra ya ka buram show blaken kawai ban habang ikwa ya kani ka faith formation bakan nang kraw kani ka jing san jeng ka jing ka jing tai paya ka jongi ka jing ka bangin form ngin pan scam ya ka jing ka jongi man la ka sngi ka de bangi ngin ton day ya ka bangin long out of place bun sin ka judan ka daga jing snow kidon ki khun samla ki juong gi gini ki kintin bun sin nga snow left out bun sin nga snow out of place hayeng nga sambalay na mga yui bay pa jonga ki lalong ki shakri ki ba crowd jong oblay i may jonga ki lalong ki shakri ki ba crowd and ay bun sin nga long out of place why ngam tip ay the ABC of the gospel ngam tip ngam snow to pa ya ka jing im nga struggle la ka jing im man la ka sngi padi kani ka bangi don kamban connect ya kata ka jing long jingat ka jongi ka faith formation kalibandon u kenjri u ba connect nadu utaw balong spiritual utaw ba ju engage utaw balong occasional utaw balong spiritual but utaw ubam jutre u balong unafli kalibandon ka connection knang baladan ipul yu tayu ba shajram kandon ru ka jingpol yagi gi brio gi ba syapo nganyatan habang nganyatan lang kandon kata ka bagiong ka change reaction habaw niu tak lang ya baro kata ka di gawai kalibandon ka connection ha ka jingya lanti ba ka faith formation kalibandon kumta ka jing san jongi haga jingat ka bamanga bat mangi haga jing san ka bangi bersyang ban san haga jingat man lagasngi ngiri ban snow to baka de ban ka connection hapadeng way dekhan jong kata ka long yeng ka bangong ye pingi bangi long uwe brio nang ta ka bar ka banga kwa ban kran na ka janmit ka ban ningkong ho ni layo ban ye kran ban snow to kumno ye ka ba kum kata ka long yeng kristan ngin em man lagasngi kata how can the Christian family live every day as one nilai keren ye gitu ki lightly ka bangong bangin discover you play ka ba ka jingai ka de lompat and parcel bat ka ba khatdo ka mangong kata ka faith formation ka jing kani ka jing san ha ka jingai ka jongi ka bangi persyang ban san ye ka jingai ka jongi man la ka sngi ka de ban long connected ka de bangin sngo thu ye ki de khat ki badan hapo ba ka de ban long holistic day tang ye ka balong spiritual and re kan long ru physical but ko way pat ka benta ka ba ha ka ni ka chan mit nga kwa bangan ai hangi ye ki four principle southly ki mat ki ba kraw southly ki paya ki bangi ngi de ban sngo thu kom kata ka long yeng kristan
kabangi komno haga jingya lenti kabaman lagas ngi kabangi ngi em kabaning kong ngi deban sngoto ngi kom kata kalong yeng habangi em man lagas ngi haga jingya man lagas ngi kita ki dekhot ki badon ko mangalong pa ka keme ki kon bat kata ka joint family la ne ka small family ka joint family kabaning kong ngi deban sngoto haga jingya lenti jongi haga ni ka perthai kabangi ngi em ngi deban long aware ngi deban don ka awareness la ngi puli ka kitab Nehemia kalenong ka saw ka dekat ka khat saw kaya thu yangi kat bagi Jew kidang persyang kidang sedang ban rebuild lane ban sedang ban teipan ya kata ka kenro Jerusalem ka bau belai ubu aga dono jo Nehemia bat ki briu ki badan haga de gapor ya ga ban teipat ya ga kenro long bagi don ki briu lani ki nongshun ki ba persyang ban discourage lani ki persyang ya ga ban pentot ya ga ban penwet ye kane ga jing tai pat ga jongki ye kane ga kenro pinda poli haga kitab on Nehemia kalon ga saw ga khat ga khat saw ka ei ka ba uni un Nehemia ule kum unong yalam kum utau khpa ngala banong ubaya lam yale ga jongki khun hakata ka mission ga krau kalong ban tai pat ye kata ka kenro ka balatwa jong ga Jerusalem uyo I ye kane ba kata kalong he is aware what are the things that is happening around him kalong ulong aware udon ye kata ga jing sngoto uyo I ye ga ei kabaja haga jingja lenti ga jongu bat ka ei ka bole haga de khon ka ba khat saw ka long ba u ai ya ga jingkit kli haga wei pa ka wei ka long yin haga wei pa ka wei ka family ban encourage ki ulabu ya ka ni haga family ha wei na ki kli jong ka family ban encourage ki baki day ban protect la ne ban yada ya kata ken ka jingtai ka baki kilatay bat hoon bakani ka jingtai om day tang banga shu kwa manga lani ba ublay ukwa yangi bangintay no ya ka kanro henrei ban yada ya ka long ying ka long sem ka jongpi uniu de une hamaya usngau thu ya gani bat ulong aware ya ka ta ka jingja bat u ya thu ya ki briu ki badan hangta ya ki kli jong ka yeng ban pen ngau thu ya ki wat long discourage wat ngau no men sim namar POE ya gini gicing ke badan hang ni hendai tole ya gani ke bau Nehemia wang ya da ya gani teipat ya gani ke kenro ban ya da ya ka long yeng ka long sem ka jong pi gen ngi yo I haga jok ka jongi ka bangi ngi yo I kin men bagi para ya ke jing hiar jong ka jingen ka jing don Kristan ngalaban ong nginang kraw ki statistik nila ng crowd hagi jingbu record ka jongi Henry habay day bat ka quality jongi Kristan jongi longyeng Kristan nginang hiar kat bagi sngi kinang mi baga jingli kalong don mo ki Christian parents don mo ki kli jong ka yeng ki kli jong kata ka longyeng ki ba make a stand hagane ka janmien ki baong ye gene ki kentian I will stand against ye gene ki jinglong kabang yoi kabalong decline hadu kata-kata spiritually hatu pilong aware ne em bau syaitan ula rung hagi long yin ki long sam ke jongi ngala jukran bha ye gene ka benta bagada galong habang yoi ye gene ka Ukraine war bat ye gene ka Ukraine Russia war ngi ba bat ngi thu briu ba ka jakumta and ray bon sin ngim jus ngau thu karan gatma ka ba man gasngi ka ba mangabat mangi kum ke long ying ke long sem ngi day ban ya ling ba katha gatma ka day unong shun chongi ubayale yangi uday usaitan ki don ki jing duai habangi lek ban duai ki khanna bat don ki briu ki bami ya gani ka sur bat ki om dan kam ban duai ya gani ka long ying na mar usaitan wong bagani ka long ying ka day ka chonga pilaban modor hadu kata yo boundary jong ka long ying ka long sem ka jongi usaitan ula dem nur ban tampun ban infiltrate ye ke yeng ke sem ke jongi hatu hilong aware na em hatu ngilong aware na em ye ke ni kom kata ka long yeng ka long sem kom ukpa ke kme ki khon bat kita ki khot ke badan hangta hatu ngi don na em ye ke ni ka awareness haga jing yat lenti ke jongi ye ke ni gisngi bagi om o pa uni syaitan ule kom ni bangin kam kenti ye ka snam ka jong try na ka snam ka jong Jesus gom bau syaitan om dan hom lathit yengi daga dorba daga snam ka jong Jesus bat ngimtei ki jong syaitan ngilong ki jong try hatu donem ki long kmi ki long kpa ki samla ki ba make a stand hagane ga janmien banong
That is enough Satan. Haduk mental labiang katu. Ngan push back yame. Daga banga. Ngan yad hagalenti gajong trying. I'll make a stand. Baka long yeng kalong sem gajong ha. Kandai hapo gajong trying. Kabaar. Kaway pat ka principle kabangingi don kam. Yakata ka long yeng kalong sem kristan gajongi. Kadai ka communication. Bon hagini gisngi ki para baki hinmen. Ngiwi baki kmeki pa ki long unavailable. Yala gajongi kon. Lesi ngalaban ong lesi kan poi upod ubangi habban bo appointment. Yala gajongi kmeki pa namar. Bangi kwa. Banyak kendo yaki. Hoat ngi yabe ngi persyang ye kaban le kababahan na kabaki kum ki kmeki pa ban be ye kani kabertai ban wan ye kalahat kalenti kumno ban meet to ends meet kumno bangin pendap penbiang ye ke jendon kam ke jongi andai ngi yo ikan hagene gisngi baka communication between hagal long yen kalong sam kalong ken kabaduna ba baka dang kawai ka jingcha hagawai ka long yen kaba ngayo ban kali ya kawai ka khana ka ba khalai khat saus nem ka ong yang pastor ka banga comment ka long ha ka jing thu khana ba ka jing shongkai han ta yin ka ong yang pastor ka banga comment ka long ka dei banga yo i ba ki kme ki pa jonga ni long lang kawai ha ka bangi bam chalang ha ka dining hall ka bangi shong lang ni bam ja hang ta na balong ye selok ye keren ye reki ye shongkai ba kini kata kapor kabang amis ha ka jing ya lenti ka chonga ho let's see ha ka jing ya back ngas ngotu ki kme ki pa ki hinman ki para ki kme ki pa ki jongi kalong shisha ka ba yang iban ai ye kapor hadrai ka ni generation ka guru hadu kata-kata ka jing stat ka jongka pat ni la ban lose ye ki ba ki don ki long yeng ki baong store ngim nang show ban reach out ya lagi jongi kon balai ngila klet ia kani ka principle kan haka jeng ya lenti kom kani ka long ying kristan everyday living ka bangi ya ki para gi men ka bible ka ai kani ko ong haka kitab ki proverb khat pra khat la ngi don kam ban listen ngi don kam ban snam nang ta ka hikai shushu ka shidi ga jong jacob ka nang baning kong khat khandai bangin don ye ka bor halor ladi bangin long ki bru ki ba bam keren lap than andre ru ki bam kajing dom gajongi kam kio ngide bandan kata ka self control nang tau ka proverb ka keren ba ka hikai shushu katsan ka nong dekat ka baningkong ter ka hikai ngi bangin long gentle ha kajing keren gajongi ban ngayo i gini gisngi bonsien ha kajing ya lenti gajongi ngi shutim ngi shulhla ben ban kam don kata ka communication ka ba ngi ngila ban communicate in love ye gidu khot ki badan hapo jongka ban nang ta bonsien kam judan kata ka positive conversation kam tam hapadeng jo ki question about life kabaki khun jong ka yeng ki don yakini ki jingkali ki bakim pat jo experience te na margatangi yo i babon ki khun samla hagani gisngi ki wat jubab na ka internet ki wat jubab na ki we ki brio haga jaka bakin lek ban yakendo yaki kme ki pa nama ki sngotu bat ki ong baladang yekran bat ki kme ki pa kin shimbat bakalong negative bat kin num tre ban sngotu yangi kan ni kan ke communication kalong very important haga jing ya lenti ke jong ka way na ki basic principle ka pamanga bat mangi kom kata kalong yeng kristan ukpa ka kme ki khun ka small family bat kita ki baya salang hangta la kalong kita ki shongkha ki in-laws baro ni de bandan ka communication ka bangingis ngoto day bangin perkhat back negative bangingin ya sanlang ka jing tmu ka jongi kalong ko mangalong menne ka jing ya sanlang ha ka jing ngen nang ta ka way pat ka principle ka balai ka dai ha ka discipline ngide ban long kum kani ka family ngide ban long discipline kam dai yangi bangin shu provoke kum ki kme pa ban shu wadaw ba ngin shu hla ba bangin shu penwet ba bangin shu kran ba yegi kum mangalong ha ka jinglong negative ka jongi ka ba ngi bonsien kala ban long haki ta ki expectation ke jongi ke bangi kwa yeki khun ke jongi ken long kum ne pi bon ha ka ni gisngi kam tam ma ka long yeng bali ke long yeng jongi ki suffer
bon ki khon ki kwa ban long doctor ki kmi ki pa ki push ban nei long engineer bat kom ta ki dong ki dreams ki ba ki khon ki jongi ki la start agini ki sngi bangi ai ngo you blay ye ga jing start ba de ga jing crown jong ka por hoi ni ngo ye ga jing lam ye ga jing hikaya jong ki kmi ki pa bagi buram ye kata handrei bon sien ngidei mangi kum ki kme ki pa ke bangi impose la ngi ban bat ngi tap bet ye ki kum bangi sngotu mangi dei ban long bet kum ta ngim sha shu ye ki khon jongi bakin wat ye ki lat kelenti kham tam ha ka ne ka prathei ka bamenta la ka long teng teng ki expectation ke jongi ngi kwa yu khon jongi on long kum ni ngi kwa ye ngi bangi long kum ta bat ka judan bon sien ka banga nga jeyos ngau o balei me mem long kum tau khon balei pi phim long kum kata ka khon jongi tai ki brio udon laga jong ki qualities ka gift ka baw leo ai bangingin sngoto ye gani ai bangingin sngoto ngin padyang yu new kun jongi kom baw leo ai ka bangin compare ye ki way pan sha ye ki kun ge jongi kin explore ye ga ai ka ba ki thrang ka ba ki kwa da ka bangi guide ye ki da ka bangi alam ye ki for example ngalabano don ki kun ge jongi ki kwa ban ye compete let's say ka ba dei ba ki civil service don ki kun jongi ki kwa ban le police jingai la shabar jong kari India ru kershan yaki aiman sim yaki guide yaki yalam yaki handai umdai bangin ong em labyang kani le yakani ka bangang ka kwa badai kani bon sin kawan yaka disruption yaka jing pat jing pra jong kata ka long yeng dei personally handai jong kata ka long yeng ka small family lani ka joint family haga jing ya lenti banang ta shushu kawai ni ki discipline ka mga laong kawai ni ki principle kadai ka rukom ka instruction ka jongi hoy kan ka por ka bangi habban sho kan ka puang ka bangi habban bom ni habban sneng ya lagi jongi khon namar ngim la ban ong baki khon jongi ki im ka dei bet ka baki ki im kan ka por bangi habban sneng kan ka por ka bangi habban kraw ba kata ka dei ban long ka biblical principle ka ba ka tin ka jong play ka hikai balada ngi kwa mga ban mangi kum ki kme ki pa ban in build ye kini ban bu ye ki ban shna la ni ban tap ye kini haki the best way galong ba manga bat mangi kum ki kme ki pa ngin long ka example ye ki ken but hot kum ye ki khon ki tiru ngin snow thu ye ki ha ga jing ya lenti ga jong ki kham tam ha ga prathai ka bangi yo i ha ki ni kisngi ba ga bakhat do kawai ni ki principle ka ba manga bat mangi kum kata ka long yeng ni bandon kadai ki boundaries bagada galong bangin respect iway ye iway love and respect one another bagata kadai banlong mat padeng haga jing ya lenti ke jongi kom kata ka long yeng ka long sam balada ki khon ke jongi lada ke long yeng ke long sam ke jongi ki bakala ngidi ban treat ye ki daga jing ye dai ye ka bangin abuse ye ki dai bangin ngin le ki bapan sngosi ka bapan norman sim shu ye ki khon ge jongi henry ngin iet ye ki kum ba ki long bat kum bangala ong men ne ki don ki de khot jong ka long yeng ki ba khlan ki don ru ki ba tlan bat ya kataru ka don ka bangala ong kata ka chain connection ka chain reaction ngin le lang kum ta ha ka jing ya lenti ge jongi boundaries ka long banging ngin treat equally ye ki khon ge jongi kanum dan kata ka bangingi ong bakal long ka dan ka favoritism yano ru ki para banget ki ba iet ke jonga nya duai ken ba kini ge jing hikai ki bala yo ha ge ni ge sngi ki balong na ka tien ge jong play ki bangingi sham ha ga tien ge jong play kan long ka bor yengi kum bangal ong ne ke basdang ba ka jing thmu jong ka ni ge jing hikai ka phang ka ba ar ga long the Christian family and everyday living ladangi ngila persyang ban discover you blay man kasngi ladang ila persyang ban ya daga jinget man lagasngi ban ka jinget ru kan lang yaisan man lagasngi habang yasan ngin yasan lang pada bangi persyang ru ban bot ye gini ki principle ngin long aware pen kum ki khot jong ga yeng ngin long aware ye gini ga berthai bang khot ru ye ki kimi ki pa bangin long aware mom dai tang kata ka communication ga jongi nang ta ka ru kom discipline ga jongi panang ta ki boundaries ki bangi set kum ki kme ki pa ngi don ka bor hala ge jongi khon dai bangi i khon than ngin sha ye ki kat ka ba ki le and ngin sneng ngin yalam ye ki kat kum ka ktien ka jong blai ken dai tang kata ka bangi ngila ban yalam ye ka ni ka long yin ka la ka small family
Kalau belum kini ke joint family. Bangin yat. Man lagas ni. Hado. Bau play uman syah yang ni. Kung bangin lang. Ublay kerku. Ika ketien ke jong u. Parhoat un kerku ru yang ni. Haki benta ki bangin sayo. Banang ya keren haki weipat. Ka benta ka balay bat asaw. Ublay nata ka burong jong u. Amen. Tu ini doa. Ni aingo ia me au ublay berduk pa. Menong ublay jong i uba iet yang ni. Me keren yang ni ko kenran. Ya rab yang i bangin long ginong sngau bakin nong le. Ya ke ketien ke jong ni. Ya rab ru yang i ablay bangin long. Kibrio. Kibas ngau tu ya gani ke jing shisha ka bakraw. Ka ba yedai ba ka long yeng ka long sem. Ba ka jing yat lenti ke jong ni. Ka bangin ngi yat mana kes. Ngi im om haga vacuum. Ngim im ko kenran haga hau. Ngim im ko kenran haga weipat ka berarti ngi im haga ni ka jelah ka bangi ngi ka jeli ka bangi ngi im mana kes. Padang jung ke jing ke jing le ki bapuan. Terus syaitan udan mana kes ngi ban ya le yang ni. Hari ngi dry. Me long ublay ubala penim yang ni ba melong ublay ubakraw. Ngitip pamen kersyan yang ni hadu ka bakot. Sngo ablay yang ni ka jing dry. Kini paro ngi panda ka jing aga kerteng ka uci su. Pada ka bawai no jong ni ka boy. Ka jing ayai ka uci su botrai ka jing iet ka beli ku pa. Ka jing selok umen sim ba ko. Kini ki lai hu ublay ubaim. Kin long lem ba ki kun ki jam ki badan hang dia pada keleng. Menta syedeki pom cukut ru.